Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Hatu pikwa baki jan jongpi kin kuit bha, benar kam, da ka Oswell Suk, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka parit but hila ban lagyu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kum kadak ban persya ya kajingle bumso nyo jongga North Eastern Hill University hagabayadei bat kajing shimrai ban pentrai kamno ya National Education Policy 2020 hagajilla. Ka Meghalaya College Teachers Association kalasdang ya non-cooperation movement ban namshim class haga first semester nado kashitarik unailar arjar arpulai. Hagajing yakren bat kabate CTV u General Secretary ka MCTA uba A. Rani. Ulaong baka jingshim jongka association yakane karai kalong halor ka jingle mutlop dagi bor penia jongka nehu. Kamtam u vice chancellor u balakhinyat bet syakhamat ban pentrai kam yaka National Education Policy 2020 klem ka jingmunjur jongka academic council. Tiga penengkong ka poin ka banga de kwa benwara hane kalong ka ka non cooperation movement lani ka jingbam ya trelang jongi bat ka school ba nehu. Kajing bam ya trelang jongi hangne kalong halor ki art lagi mat. Kamat ka peningkong kalong bang nginum shim ya kini ki first semester classes ki bahap apo jong ka FYUP lani ka 4 year undergraduate program. Ti ya kini ki classes ki badai apo jong ka NEP ngin boycott lo dia kini nginum ya trelang. Number 1. Kabar kalong bang nginum shim ru ya kino ki kam dan ki assignments ki biadai bar kajing pentri kam ya ka NEP like no anagane kajing hikai ke jongi namar kidam seki wegi kam no kajing hikai kila aban pha ikini ki confidential duties paper settings kini kita ki bukum kita kila aban don te ki bukum kita ru ila ai da kajing pentip pai ba sikit khot ke jongi bakim dei bani sim benta bat kane ka kam ban pha da ka skul ba ne huyangi te kane ka di kajing bamitri lang ka jongi. Bagane kajing bam trelang jongi kan sedang nadu mentakas ni kumbangal ongipi kalau dap sedang nadu mene hakashi tarik jong nailar arajar akula. Kita ka penengkong kabar pila ban kli kene kapor balai bangim ya trelang. Balai bangim ya trelang lane balai bakawan kane non cooperation. Kane kajing bam trelang kawan namar ba la sedang da ka school bahi. Non cooperation kalau sedang nak school ba lengba jung UBC ka ege jing ba metri lang ka UBC ule lakmi lenti ba ka jing pentrai kam ya ka NEP kum bala tho ha ka section 27 jong ka ba ki don ki various stakeholders ki authorities ki nuki ba long concern ki bodies ki balong concern ban implement ya kini kita ki de banya wanlang banya trelang banya penya syakmat ya kini ka kam tende ka basmusi kalong ba ka nehu kam simlaya ya kita ki senjam baro. Bagane kajing pamitrelang kajongi kalawan kamtam adin ba ka university kalawan ra ya katul ka notification ka ba ngalawan perihan ni ka ba hat artarik jong Julai arajar akulai ka balawan sendet kane ka notification sha ki colleges barakoi baki de ban pentri kamno ya kane ka NEP nado kane ka samoi puli menta academic session arajar akulai arpusau. Barhagan ni ka notification kala tho syai ba ya kani ka notification ya kani ka rai la sim kat kum ka jingalang jong ka academic council meeting ka basis pa sipeu kiong bala in pursuance of the decision taken at the 110 academic council meeting te kata ka academic council meeting kala long ka artarik jong June
ti ki dekhot jong ke MCTA sangut ki don hanta ndai ki dekhot jong ke MCTA handai ni su channelize na kalang jong ke MCTA ha ki sisa ki dei ki representatives jong ki no hikai barok ko ke state ki dan hantai kain namar kane ka academic council kat kum kane hu ak pdmtip ka dei ka principal body lani ka dei ka dor barba jong kane hu ka banyara ya barok ko ki policy matters Tegi dekat jungi kita nak kata meeting, tekat kum kan ke notification la thok syai, bala dap sim ya garai ban penten rekam ban penjari ya kene ke polisi ha kata ke jingalang. Kapa sungsi kalong baka bakum kata kam sim don ke jingi keren. Bak ndala ai ki minit sengi ya puli ndu pasdang ndu bakudu si kentien ke bakum kata kam sim don. Terima kata kerau kani kaladai ka jingalam bakla jong ka school ba ya baru ka ki colleges. Bar ngangi scam kani ke jingalam bakla kala dai ru wade ka sarkar jela. Tekani hakmat jungi ke MCTA nyila keren syai ba kadai om tang ke jingalam bakla handai kadai ke jing syukur. Kadai ke jing thok. Terima kata dau ngim sengu tenat ya kani bat ya kani ngila ya persya ngila tho dak representation ke jongi hak arpui terik jong Julai ngila pha ekata ke dor khas OBC ngila ai copy gene se state government ngila lai du se media ngila pensyai le bak press conference ke jongi ba ngila da waru OBC bu un withdraw no gene notification ka balong ka bakla bar ka bayalam bakla Tiga pasungsi kelong ba nadu kata ke arpui terik jong Julai hadu menen ke sengi hadu menta msim yo ktien msim yo snow ru em ba OBC un kerana ne un le halo jo kene kakam namar kata kadau lara fikli balai bangi metrelang kadau kolong hang target lada kibriu kimtre banetrelang batgi te kumno ni netrelang batgi ni ngi stakeholders ngi ban stake ka claim jongi hak resolution jongi nado katai kalai phau terek jong November hak final conference ka bangilong apo St Anthony's ngila ekran syai ka NEP ba ka MCTA ka de bandai ka kinong hikai barakhot ki de bandai ki stakeholders akane ka kam namar ngi smutu ba ngi de mangi ki ban trei ya ka kam hak lengha ngi de mangi ki banya kendu ada gijing ada gijing le ngi de mangi nyamat Tenamang kata dang ismo banero basdang day ban sim lang yangi hakirai di paper kanang banginya semua tu lang yang kakam. Tenamar ba une UBC bagai university kam sim la sim ya kejing trelang kejongi. Tengirung imban se bangin sim ya kene kesenjam kapa berka peteng banong bangin ometrelang bat ka university nak bentah kene ka implementation jongkas nama arajar anak nak kene ka academic session ka bentah arajar apply arajar pusau ngamtip ya ki academic calendar zong ki beki college hande ka banga sungthu hi manga ki babun kumhang ne college zongi beki beki ki nyasdang hi menta ka sngi ke si tarek jong agos ke kila mendan ki beki bala ada bias dang ru ya kata ngamtip ti henrei ki babun hi ki ya sedang menta nomor ka exam ngidang syua question ngidang nyale ikini ki evaluation beki ti ki babun hi kidanya sedang haune agos menta But ngir sedang ya kene ka movement jungi menta kana kolong bahadin bangim yo response ai na galyang jong university te ngi asim no kene ka senjam pe sisin bala asange asim class ka de bandon be ke jingta balai kenum ton ke jingta pi ke de bandon be ke jingta andre ka pon yang ni ka bangin ekran kalong kane ngaku ban pensai sepiki pai ba wei ka MCTA kam persya ya ka NEP Kam persya ya ka NEP hendrei ngi persya ya karukom pentrikam ya kane ka polisi. Kane karukom pentrikam jongka kade banlong da kalenti bat kade banya kat kum ka jinyarai lang jong barakoi ki stakeholders. Laradon kijing mentoy jong kane ka NEP ru nginya tip lang kita laradon kijing ru nginya address lang kita nadu basdang. Tingin persya ya ka NEP. Ti hendrei ngi persya ya karukom pentrikam ke jongka kabangi sungsi kalong ba hangne ke ba ya kani ka meeting ki kabangi ngidon hantu ki khot jungi ki lej hantu ki sim ya kajing selok nangi swa bandai sa ka meeting ondal adap ka meeting ki ay ngi report ti hendrei hadin bangila sangap ki report ke jongki ber hadin bangi yo apa ya kani notification kalong mar kompong ta tingim ngim sotonat kenya kani lara ki kwa banle ada ka bor ka jongki ka bakimon maki hendrei ngidi ki stakeholders ngimla ban long ki silent spectator ngimla ban sangap jari kene kakam tidak maka kata hukum kesen ngiai persya ya kene karukom pentrikam ya kene pi bat langam karishu hukum general secretary ka MCTA kene kapor ngasmo hukum ru pai ba hagajing yu ijong asimet ngasmo ba kan bha ya university ba kan pensange iswa sipor ya kajing pentrikam ya ka kata kamut nai pentrikam na kene ka academic session talong kepala le no akas nam ka babut le sin senang address kene gi issues pentelun ya kene kakam nadu katai ka kherdop ka banengkong ka bare banyak ter nginya penkrea igijing ya bala banuan nginya trelang tek le singin sayo e kijing job ke kata gede ka bang syu ajeng mur kumu
individual member lada kladon ka bokum kata ke invitation nagalyang jog university phi ngi don hangne ngi don hangne kat ne ngi tre ngi khi ngi ksar na ka banta jong no na ka banta ka bha ka miat jong ka pule puthi po jong ka jala namar mde te mengi shika yo tulop lakut enjoy ka kam dei kum ta ngi don ka jingkit khali tingi kwa ai ka ba bhatam ka banja ye ki khuni ki ti ye ka ri ka ja ban ri ka jala ka jongi ti nagalyang jongi la ka don ka bokum kata te definitely kumu general secretary ngan supply se kata ka meeting bat ngin sa shim ya ka decision ya ka ai ka bangi di ban le ting ni pa sakmat e ka bokum kata ni pa sakmat te ka banga suka ban pen kerma hong ne kalong kan ni bana kalian joki principal sru namangi jiyo dan lang bat ki ha kitu ki por ki belade hadu ubnai jun ngan ya thu ep ki don ki series of representations ki meetings baru education minister baru chief minister bar ki wei lapan pau na ka wei ka por ba dang don jing e empala ban pen kre e kene ki nep ban pentri kam mukmak ha kene kesnem tena kalian joki ru kila dawa kila karpa sa sarkar ban pen senge shwa ya kene ha kene ka samoi puli jo kesnem araja pula pusat Tenrai hadian bakal awan pakane ka Julai 12 notification te kini ki babun ki colleges ru lalong gumba sufu seki pindah pulih kane ka notification te lalong gumba supen bore ki babun ki bapri kendak ngai gumba ki la syu ko ngu la ko ngu karna tika kai ke ibu jinge tika wei ke bangaso phala pa kalong bana kalian jogo government ngai i ke statement jong education minister wong igini kikitien ba wong ngim don bor haga bedei barkane ka NEP dan ke jing pentrai kami ka ladang ngaku de wong igini kikitien we have limited authority tika ne ke jingkran jong minister ngasngo kalong ke jingkran ka pamdon jingkit kli kumno ke state government kala banong kumta pindah pek ya ke polisi pindah pek ya kini ki guidelines kumno ban implement ya kene ke polisi kani ke polisi kala thoshai baga state government kade ka way na ki stakeholders dan ki authorities ban penia seprang ya kene ka kam la thoshai ha ka section ka basan jo kene ka polisi ba kani ke education ka ha ka concurrent list namar kata ka daw ka implementation jong karu ka de ban long leng baka jingetre lang ka joint monitoring ka careful planning hapdeng jong ka state government ba ka central government de ba nong baka state government kam don bor ka don limited authority in order kata ka de jingkran bangkit khali ke kam nong ka basung tana bagi sutu juga jadi mata daw nga sutuna banyo ko bukum kata ko kubor lemba jong hi tingam pa yo i ka notification la ne ka invitation naglem jong bisi tila ka don ko bukum kata ka jingkran tengi open ni kata ngin siapa ke ke bangila banle nak banta ke jing ha jung ki kena pule jungi dengan supin sya susu epi ko bakalong menta ki admission seki colleges per khaja dep ka admission seki ni ki colleges per khaja dep ba ki kena first year menta ki ladon ha rule kamut nadu BSc BCom BA kina per khaja ladon ba kini per khaja ki berung kum bakalong menta ka system of admission ka ya ka ul syllabus ha ka ul system ono nama balai ingin panyo kubur te ban pentri kam ya kenika ya ke NEP badio kadang wan Julai te admission ada dimenta ki kena kala room ha gani dimenta in the middle of the way ngini thu pat ya ki ba MP menta pim de issue aka old system bila de ya ke new education policy ka ba de issue license gani house nam pin puli te kan kata kum nu ki pi te kum kita ki issues ki bangi ni ha ban prakhat ke ngimla ban shu take everybody for granted kam ya ha pe tinggi dia bendon dah notification ke basai dah kelenti ke babet kita bodon kam kata ke jingkran kade ke jingkran ke pam semutana nak kalian jongi kum ke MCTA dan nak kalian jong asim atu rapi pentrekam pihak ban pentrekam me baru ka baik stir himla ban om bai siteng siliang ne pentrekam siteng siliang ne pentrekam kum no pila bandon artli ki ordinance artli ki rule ha ka jo ka yin kawai dah ke old system kawai dah ke new system kini gila ya sekmat kini kita don hadian kabukum kata kaja sistem kan warak tang ke jing kelumar sudah kan jayu kita ki betul nak old system kan jayu gini betul nak new system amin ka university kamla banron artli ki parallel system hagaju ke syatri kabamla ibalong kata kor komkran ngaso kolong ka jingkran ka baklam da pensong ni ha amia ka jing priang ba ka jing bam priang jong ki colleges ngim don ni e banong e kata ki suthu khamba maki ne man maki gidei ki heads of the institutions ti kabangi ngikren in general kolong ya kalenti kumno ban pentrekam ngidei ki stakeholders anne ngidon ha ke meeting ngidei ki dong hikai ngitip ki ins and outs of the policy ngiu ki implications ki ba abakmat tingi sngo bala lara ka jing sedang kalong ka pamdei te komut ka jing ya lenti kala banong ka ba kan dele ka jing sedang kala bakla ka ya lenti kala ti kena bakan bakna tena makata ka daw ngim kwa gen bangin ya haplang kata ka juga sirip dekat badang biang kapur ngi kerpat along ka bala gumangal ong ipi mene
nginya pen bet bahaswa kene ka kam nginya pen sange swasipor tele se ingin saya sedang mapat aga new academic session katakan dia karkum ka meeting bangile esong ngilaya perkhat ya kene tingi ong bai bakani ke jing pametri lang jongi kanong with effect na do komentakas ngi ten re ngi hrembu po te hadula no ngem tip tele se ka don no ke jing karan yo ka don no ke jipun bet te until further notice ngilong te kan kumtai kan